U Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, u la shah suspend mynta ka sngi ka 22 tarik Jymmang 2026 ha ka Khasi Hills Autonomous District Council. Bad ka District Council ka la thung acting Syiem da u Alban Frederick Syiem. La suspend ïa u Paiem Ainam namar ba ka Hima Mylliem kam treh ban siew sha ka District Council ïa ka khajna kaba 10 na ka 100 lane ka 10% share na ka jingmih jong ka. Shuh shuh ka District Council ka la kdew ba ka jingmih ka Hima Mylliem ka long kumba 3 klur ei ei ha ka shi snem, hynrei haba ka District Council ka pan 10%, ka Hima Mylliem kam treh. Bad ka kyrpad ban ïaid beit da kaba rim, kata 1/8 share. Hynrei ka District Council kam mynjur bad ka hukum ba ka dei ban siew beit 10%, hynrei ka Hima Mylliem kam shym la siew. Ka District Council ka la ong ba kane ka jingleh jong u Syiem ka dei ka jingpynkheiñ ïa ki kyndon jong ka Sanad kaba la ai sha u, bad ka pyni ruh ba ka don ka jingpyndonkam bakla ïa ka pisa kaba ka dei ka bhah jong ka District Council. Kumta katkum ka Section 7 jong ka Khasi Hills Autonomous District Appointment and Suggestion of Syiem, Deputy Syiem, Sectors and Rangbah Shnong of Mylliem Syiemship Act 2007, la suspend noh ïa u Syiem.